Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Oh, bar jylla. Ngai leng ngai da u shnong. Ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Umsning Circle ba la lam khmat u President u samla Bankit Kyrsian ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Nongmahir Unit ha ka 11 tarik u Nailar 2025 ki la pynher krad ïa ki katto katne ngut ki nongbylla bar jylla kiba trei bylla khlem kot khlem sla kiba biang ha ka shnong Nongmahir kaba pyntrei da kawei ka kompani kaba la tip kum ka MEACL. U President ka seng u la maham tyngeh ïa ki kontraktor kiba wan ïalam ïa ki nongbylla kiba nabar khlem da pynbiang ïa ki kot ki sla bad u la kynthoh ïa ka jingïoh rung laitlan jong ki briew kiba nabar khlem ki kot ki sla kiba biang shapoh ka jylla. खाली हम लोग ID वाईडी नहीं चाहिए, खाली वो लेबर कार्ड में। हमको लेबर कार्ड चाहिए, लेबर। आप भी जाओ उधर में। मोबाइल से जाना चाहिए। जाओ उधर में। ये किसका है? पहले लाइसेंस बनाओ, उसके बाद जहाँ जाना है जा सकता है। जैसे आप लोग ड्राइविंग करता है ना, गाड़ी चलाता है, पहले लाइसेंस बनाना पड़ेगा ना, है कि नहीं? उसके बाद गाड़ी चला सकता है। अभी पूछ गया था ना? हाँ। कितना टाइम हो गया अभी? अभी कितना, 3-4 दिन हो गए सर। अभी 3-4 दिन हो गया, मालूम, अब तो मालूम हो गया, पूरा चेकिंग कर रहा था। कम से कम बनाना पड़ेगा ना। आप लोग तो उधर फोन करने लिए, ये में हो रहा कि नहीं, होगा कि नहीं हम लोग का। अभी तो आप लोग पूरा मतलब सब सामान पैक करो, सब। अभी तो हम लोग जल्दी जल्दी। भेजना पड़ेगा। हमारे पास टाइम नहीं है। जहाज आ रहा है। जल्दी सब सामान पैक। नहीं, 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 नहीं। टाइम नहीं, टाइम। हम लोग पूरा एक महीना हो गया। छोटा मोटा NGO है कि? मेघालय लोगों के लिए जैसे दिक्कत नहीं है सर। हम लोग के पास ID Meghalaya का तो कोई दिक्कत नहीं। मेघालय का कितना आदमी है? मेघालय तो गारो का कितना? खाली दुई जन है। गारो तो ठीक है। मेघालय का तो कोई दिक्कत नहीं, खाली जो लोग आसाम से जल्दी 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 सब सामान पैक करो, जाओ। डाउनलोड करो। जाओ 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 जाओ। नहीं मालूम, डाउनलोड। फालम ना, फालम ना, फारा रे नंगा। सर, दिन। Kaei kaba phi dei ban leh, leh noh, ne ap shuh ïa kano kano kaba dei ban ap. Peit ïa kumta ha kane ka jaka kaba hapoh ka Nongmahir, kaba dei jong ka MECL, ban trei ïa kane ka dam hangne. Da mynta ban pynïoh ïa ka bording elektrik. Ngi la lap ba katto katne ngut kiba da la don ïa kumba 20, 25 ngut ki briew kiba la trei ha kane ka jaka kiba khlem shym la don ïa ka kot ka sla kaba biang. Te ha ka jingpyntip jong ki para jong ngi nangne napoh Nongmahir, ki la phone ïa ngi, ki la pyntip ba ha ka jingcheck jong ngi kaba nyngkong ki la pyni da kata ka jinglong kaba sngewheh. Te ngi ha ka jylla la jong, ha ka dong ka thaiñ la jong ngi shah kren haduh katne, ngi shah pyni da ka bor. Te ngi ngi banse ba ngin ïa hiar ban ïa synran lang ïa ki para ka jong ngi kiba don sha kane ka dong ka thaiñ. Te ha kaba ïadei mynta sngi ngi la pynkhreh ka kali ba na ka kali jong kane ka company ba kin ïa buh biang sha kaei ka jaka ba ki wan. Te ngi khlem shym la don daw bad no bad no kiba dei ki mo, ki lehse ki manager ne ki contractor kiba dei kiba peit ïa kane ka kam. Kaba shai hi ka ktien ka long beit ba ïa ki bym dei hi ban, ïa ki bym biang hi ïa ka kot ki sla ngin pynphai, ïa ki ba shong, ïa ki ba biang ai kin trei. Kata kaba shai kaba ngi na ka por sha por ngi ju pynpaw. Sa katno shuh ngin kren, sa katno shuh ngin pyni ïa ki. Mynta shu ïa rung ïa mih katkum ba ka mon, ka jingkhang hapoh ka jylla jong ngi ka shu plie. Hynrei ban peit thuh, ban peit bniah halor kine ym ju don. Te mynta ki trei sahuh beit tang da ka acknowledgement slip. Tang kumta hi, na ka liang jong ngi ym don kane hangtai ba woh ba khoh ïano ïano. Te ngi shu kwah ban pynshai ïa phi ba to long kiba ïa peit ngor lang ha ka jingbha jingmiat jong ka imlang ka sahlang. Khnang ba jaitbynriew jong ngi kan don ha ka jaka ba long safe, ka jaka ba long shngaiñ. Khnang ba ka leit ka wan ruh kan ym Kan ym dik, kan ym ha ka lynti kaba leit wan jong kine ki trai ri trai jylla kiba shong hangne ka dong thaiñ kum ha ki shnong kiba kyndong kynsyrut. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat ngi na ka liang ka seng ngi ïa kyntu sa shisien ba kaei kaba ngi la leh ngin leh beit ïa kaba dei ban leh, ngim ju rieh, ngim ju len, ngim ju noh shiliang haba ngi trei, ngi trei lang kumjuh baroh ngi long equal. Mat dei sa mano mano hynrei kiba bakla kin dei kiba bakla. Te shuwa pynkut nga kwah ban kyntu sha ki para ri jong ngi baroh khoit. To ngin long kiba peit ngor sa shisien. Kaei kaba ka jylla jong ngi kordit duh kane, phi la tip. Kaei ka jingïakulmar sha Assam kaba ki briew na Assam ki la kiew shane. Shano kin phet rieh te lada kane ka dei ka jylla jong ngi ki dang ïa pdiang kumne. Nga tharai ba kiba phet nangtai baroh khoit kin rung shane, kin ym lait tam shuh shuh. Namar ka jylla jong ngi ka ILP ka pat ïoh, kata da kaba shai nga kren. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 60,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657838.